Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai. Te kiba bun bah ki briew kiba la wan shim ïa kane ka umphniang, bad kiba bun ruh kiba la mih lyngba kane ka umphniang. Te hynrei kiba bun ki lehraiñ beit ban pynïohi ïa lade ba ki la mih shisha. Te nga leh kumno, nga shu phone ïa ki bad kim tip ba nga phone ïa ki. Te phi lah ban ïohsngew haba nga ïakren bad ki ba ki la mih shisha. Te lada don kito ki bym pat mih, wat ju duh jingkyrmen re, phi lah ban phone ïa nga, ngan ai jingmut ïa phi ba phin leh kumno. Te ki don kiba sheptieng noh ruh, te ha jaka ba kin mih ruh ki la ïeh noh te tang shiteng por. Te ki don pat kiba ïaishah beit, te namar ka jingïaishah ka jong ki, ki la ïoh mad pat kane ka jingkyrkhu. Ni nga la jah te number phone jong phi. Nga pan ïa kmie ha me. Nga shu phah message. Te nga pan ïa i. Te nga mut kylli tu i khynnah bym don shñiuh re la long kumno. Ani ka mut nga la bakla number ne. Nga bakla number ka mut. Phi dei mano? Nga dei, nga dei Jimon, nga dei na Perding. Ta kan phi lei te nga ong la bakla number. Ito pat ba shim dawai na nga don em ito kynthei ne shynrang de to ba. Oh, kynthei, rangbah briew. Oh, la rangbah. Oh, i la mih bha em? Oh, ai nguh ïa U Trai. Ito i don em ka dur barim ba thymmai? Ka dur te kaba mynshuwa bym pat don shñiuh bad kaba mynta ba la don shñiuh. Oh, im don re. Oh, i slem na khmat. I la mih bha. Oh, ai nguh. Oh, namar phi la wan shim por bym pat wan ruh batisi te mo, te ka mut mynta te la dei ban ayu bha ban mih bha de. Oh. Oh, hooid da shu pyrshang. Ai nguh ïa U Trai ba phi ïa nud ban ïa pyrshang la ïoh jingkyrkhu dei. Nga la miss bha ïa phi. Lada dei ba nga wan mawpat kumno kumno sa wan kynduh ïa nga ma. Oh.